Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Mawlai Town Dorbar kala kentu ya ka sarkar jela bakam dai ban Phah Crpf cha Mawlai bat kala Crpf ru baka sarkar ka dai ban bu nakapor banya ki kalia highway ya menta shipor khnang balaj na kinu ki jingja bas ngosi haba ya kren uku coordinator ka Mawlai Town Dorbar uba her lambok war ula pentip bakinong kit kam jong ka Mawlai Town Dorbar kinyat pahara hakeleng kidong bat kithan jong ka Mawlai bante lakam ya ka shong suk shong san Kala kinturu ya ka sarkar ban penjari no da ka section 144 CRPC Mawlai menta shipor. Kum ka Mawlai Town Dorbar ni alum karki ya kene ke emergent meeting hang step. Hadian ki jingja ki banglei I menin besni ya ka jing jang kai mukro ya ki pardo persnam juni balong kinong song jong jala ha ka ba kibur jong puli asam forest guard kila sim dekat jubor ya kajing em kajung ki kum kinong penyak senong jong mulai ni kata kadi ka shock ka bang yu kan ya ka kata ba yang iru den rei ni don pa hapling jong ni ka por ka bang ide ban tap ban island ba kinu ki jing snow kinam wan ban tap lup ini ring ide ban I ba kum kinong penyak senong pa ya ke kamram ya ka bang ide ban le ka baning kong mi penpau kum Mawlai Town Dorbar ya ka jing penrem jur mi kondem ya kane ka jing le riu khlau ka jong kini ki pulit bor pulit asam ya kini ki parado persnam ka jongi bat haju ko por mi Phah ya ka jing smulem si ba yang sem ka sinong ki thau ka ba ki don bobli on sop span ya kini ki long yeng ki long sem ba sinong ki thau ki bala mak ha ko ni ki apon ka Mawlai Town Dorbar kala perkhat hagni step ru ba le se nak ni ke jingja kin sami kinu nu pagi jing e ki banon ra hala ki sinong Mawlai bro oi kumta ngilai mir jumut ngilai kut ngilai simi karai ba kum Mawlai Town Dorbar ngin pet ba ka song suk song san kan don kan sensyar ki sinong ki jongi ba kanumi kanu ru ki jing bu jing e yang ikum ki Dorbar senong bat ka Mawlai Town Dorbar bro koi te hak jing khat jong ka senjuk kinong senong ka beri ni utram ka Mawlai Town Dorbar kan mi panile sementa hak ka prayer meeting ka jing thang mambati hapo susutham auditorium ban kan mau buram yakini ki mensiem ki bal khla no ling ba jong ni ka jing ja te ni don ru kum Mawlai Town Dorbar ban apil ya ki khun samla ya ki long kme ki long pa bangin don ya kam siem ban ka jumut khan ka bangin ra ya jing song su ka jing song san ka daw ko long ka kum ka Town Dorbar ni ka long ba ka ni kam dei ka issue jing ya pher jak ban riu dan rek student le asie I jingja ibu kum nur kum iba lakta paman kan halu begini men siem ken khlat no ni don ru ka benta ka ba kum kinong song snong jong jalla ngimla banya penya future ka jong ki khun ki ti ki jong ni ki ba menta ki dang dei ban indep ki exam ki dang don song exam ta ka ni I don kam but ni don kam ru ba ka song suk song san kan wan hak snong ki thau ki jong ni sa sisien ngin ya tu pan ai ka apil hak snong ki ba pher lingba ka jing ya kut lang ka jing rai lang ka jong ni baro ki dukhat jong ka Town Dorbar ki ba mi khmat ki lang ba snong naman ki Dorbar snong bengin ai ru ka apil hak ki tung snong ki jong ki public address system hala ki jong snong khnang bengin la banwan ra ya ka jing snong sngan ka jing bom song sial hakum gini ki khap ki ba le si ka baro ni snong khom jumut ni snong khem jumut ban perkhat ni jing e te ni bu ya ka jing yakut bangin pentip sarkar bat ban Crpf
bak sarkar kan pendek kam kham kloi hak jing ede bikini jing ja ban numbu teng than khnang ba ki baro ngin la ban pendek ki kam kham jing wit je kita ki de ki jing kun ki bangi kum kamulai tan Dorbar nilai ikut hak ni kesni ban pentip syak sarkar bakanum Phah ha kani ka national highway kadai ka ba kajupanan kam ke balaya bet se ki por balik ru ni iba kadai ka panan kam da kiwe pat da baru ki nong song jong jela ti ngem ku aban iba ka don ka jing thut hakalik kawan jong ki nong song jong ni te kai ka bangi don kam an ong kalong ba nakalyang jong sarkar kam di ban Phah ek CRP ki ban patrol hakini ki national highway bat kini ki interior kini ki snong jongi ngimdon ni ibon ong rei tang ko wei ka ba ngira yang scam ko Mawlai ton Dorbar nadu scam ko leju kalong ba wat nam Phah ye ki pulit CRP ki ban ya patrol action Mawlai kata kadi ka jing yo i ka jongi sesian ha ngimla ban ong ba ki ba don na ka kam ken hak ban nek duty soi ya kata ka ya ka kali ban ki CRP rei ban ong banbu ayeki banbu ayeki na menta ban pe security nginum kom Mawlai ton Dorbar ngim kwa bakan ton kumata nang ta ngi bak badon kam kalong bak sarkar kan impose ya ka section 144 khnang bakan lat kanu no ka jing lum briu khnang banum don kanu no ka jing thut ha kane ka jing ya lenti ka jong ki paran song snong ka banum thut ya kalik kawan lane kasuk asan kita gide kiba Kamulai tan Dorbar kalai pun bat haju ko por ba ka pon mi ni kwa bak sarkar ka penbek ya ka timing yi ki kali ka baya leng ba jong kini ki jong ka national highway ha ngi don man ta atli ko wei kan ti ka thang ko jen sini ka bypass bakan regulate de ka timing khnang ba kanum pen thot le si hainu ni por ba ngimla biang ka don ka jimi ka jing thot ha kali kawan jong ki kali te kin regulate no de ka timing khnang bakan pensuk yangi kum gidor basnong namar kum gidor basnong mantangin sedang ban mi yang saisian ban pahara ala jong snong te kani di kubor ka bangi kwa ban pen nakaliang jong ka Mawlai ton Dorbar leng ba jong kania ka jingalang bat ka bakhadu kalong bangi apil siginong mi khmat ke jongi la kalong MLA BMDC bakene ka Mawlai ton Dorbar hangni ka kenti kami khmat ban pek bakan don ka jing song sup song san bat ni khmi len tiru bai MLA MDC kin mi khmat ki jongi kenwan bani trilang bat ngi kom ka Mawlai ton Dorbar kata ka dei ka jing kwa jong ka Mawlai ton Dorbar